khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ban jied ïa ki nongïashim bynta, ka phlim Ehrang ka la pynbeit mynta ka sngi ka 11 tarik u Jymmang 2022 ha Khasi National Dorbar Hall Mawkhar ban wad ïa ki samla kynthei bad shynrang. Ha kane ka sngi kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka phlim ki don haduh 80 ngut. Ki nongbishar ha kane ka sngi na ka bynta kane ka phlim ki long u Bah Shongdor Thabah, Bah Miki Lyngdoh na ka kynhun Jylliew Dohtir bad u Bah Roping Lawrynïang uba dei u director. Me sha baroh me dei ban ïaleh pynïap noh ïa katu sendon. Ngam kwah shuh ba katu kan dang ïohi. Ba kan dang ïohi ïa katu ngam kwah shuh. Nga la ngiah. Ha ka jingkwah jong nga ne nga kwah ba ngan long kum ka Puron. Hynrei wat lada nga ïoh i barit baria ruh kam pher tang ba nga la ïoh rung. Ehrang i jemnud bha de phi. Ha. Ïa kaba phi i phi lei ta ha. Ïa kaba shapoh pat, ïa kaba shapoh shapoh phim lah ban tip. Ka mut phi ehrang bha ka mut. Ka kheiñ la ka kheiñ ba eh. Te mynne phi shim ïa kaei ka pat mynne hangtei hapoh? Pat pulit ne pat gang? Kum ka gang. Balei phi jied ïa ka kam gang? Kam pher lada dei kano kano ruh. Balei phi jied actress? Lada nga jied ruh nga la tip hi ba ngam ïoh, hynrei ngan sa ïoh hi try ha kawei ka por lada ka jingangnud jong nga ka don. Kane ka dei ka sien ba nyngkong ne kumno? Ba phi leh. Ha, kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba nga wan. Phi wan marwei ne don lang paralok ruh? Nga wan marwei. Wan marwei. Phi ïa gang de ka mut phi ïa donkam gang shynrang ruh. Ka gang na. To gang shynrang la long gang la jong la biang. Te phi dei shnong na ei? Phi dei na Kseh Umai. Na Janmairang. Janmairang. Phi wan leh audition ïa kane ka pat ïa phi leh? Ka pat ni shim pulit. Pulit. Te phi sngew kumno? Ka sngew biang mynne? Tu shu kan. Kane ka film kyrteng kumno? Ka Ehrang. Ehrang. Ehrang bha mut. Are kan ehrang bha. Ni phi jai jai bha na. Te phi audition ba ka film kan sa ehrang. Shu buh lada shah jied ïa phi, phi sah shaduh Kseh Umai. Ki shoot ha ei, ki ong shoot ha Shillong, shoot ha ei ne. Nga sngew ïa i sor phi i ong shoot Kynshi. Ai, ki dei pai. Phi shah wan leh audition film Khasi? Ba sien nyngkong. Nyngkong te daw phi kham lehraiñ ma. Ba sien ba ar. Sien ba ar de. Ym lehraiñ shuh. Shait peit film Khasi? Ha, nga shait peit. Wan peit sha Shillong ne peit sha Mairang? Sha Mairang kham leh. Phi dei kumno ha kane ka film Ehrang? Ha kane ka film Ehrang, nga dei kum director. Te mano ba shna ïa ka script ei? Ïa ka script, ïa ka story ba phai nga thoh hi. Phi direct hi, mano ban shoot pat? Ban shoot ïa ka film da u Rocky Lanalo. Ba shong ba sah sha Umden Nongpoh. Kaei ka khana khyndiat ba ïathuh lem ïa ngi ka Ehrang? Ha kaba dei bad khana jong ka film Ehrang. Ban shu ong bad Ehrang kam mut ba u briew ba kieng atiar. Hynrei ha man u briew ba satar, bunsien ïa ki shet khot ba Ehrang. Te khyndiat phi actor actress pat, na dei bjeng. Ha kaba dei bad ka na ka liang jong actor, ngi shim Shongdor Thabah. Actress? Actress Ladia Kharlyngdoh. Te phi ïathuh ïa ngi mynta ka sngi phi leh aïu, ban leh audition, ban jied ïa ei pat aïu? Mynta ka sngi ngi don ka audition hangne hapoh Dorbar Hall Mawkhar. Ngin jied ïa ki role kum ki police, gang bad kiwei kiwei. Haduh mynta, to ala ka ngut kiba pyndap form? Kat haduh mynta kiba pyndap form ki la jan poi sha ki 80. Mut la bun bha? Hooid, ki la bun. Mut dang lah re ban jied ïa kitai 80 ngut. Ngin peit kat kum ka jinglah jong ki. Lano phi sdang shoot noh ïa kane ka film? Ïa kane ka film ngi la dep fix ïa ka tarik ïa ngin shoot noh ha ka 19 tarik jong mynta u bnai. Phi buh thong katno bnai, katno sngi, katno snem phi buh thong pyndep? Katno snem phi pyndep, ban pyndep? Ïa kane ka film lada long kaba lah te ngi mut pyndep beit tang ban shoot tang hapoh shi bnai. Khublei shibun.